play pibaro kiba play ya kani ke video ngade yu full john maring ngachong sa mulai emtlong kasinong trajan kadena apa walulong eastern west kasil district hak bankong aingu yo play rekendat pala ai kamet ke bekoy bekia ya barok ki nang simenta kamtam hakane ka debate competition aku play kerpang ro iba PS linda iba lawan ra ikan ka mat kapang haba yadai bet ka jingka kun bungut bet ka jingka kun kniat ngut to nakaleng ka jonga nga ai ka jingka chan ya ka jingka kun bungut ka baning kong ha ka jing yu ka jonga ka khamla ka ba ka kun bungut mar kan sit kan sangai kaing kasam bat kan ai jingai no ka emlang salang kamtam yak to ki jaj bandeu ret pai ba ladang ka kon kniet ngot kemut lor ba la dai lupa ki jaj bandeu ret pai kendang kam her asut kan kam duna breu susu te nalot na kata kadau kerjaan kena kepang ba ladang khas sibun ngut ikon kan kam sengai kan kam long kam bun pai bat ki chat bandril ne ki ba nambar kim not ban nyan bel ne ban kni ya ka jing long try jungki ha ka kendau ka siap ha ki kam ki jam ba ki tray to dai lor kata no dem kerjaan kena kap phang ba ka kon bun ngot ka ba ar bon ki breu ki ong da ka kon bun ngot ken wan bon ki jing ki jing jar ha ka ying ka sam ki jing don kam jung ki nai ha ka jing yu ka jonga dang ka kon bun ngot ne ka kon knet ngot ublay bastat utep ui lada ngi ka kon sibon ublay ai ro ka mai ka ji ai ka jing ka khu ba khambon ba lada ngi ka knet ngot u ai ro ka jing kamai ka jing ka khu batang knet te halal kata kadau nga kercan ya kana ka jing ka kon bun ngot to kabalai ha ka jing snaw jonga ka khamla sibun ba kan khas kun sibun ngot namar kan sit kan sengan ya ka imlang salang kan ai ro ka jing mentoy ya ka imlang salang tang ka to ka yeng ka ba kha kun bun ngot dai kan ai ka jing sengan ya ka imlang salang bat kari bat ka jaj ban riu to sibuk min ai nuksa kamtam hakipor tebut nakipor election ada ngi abun breu hakatoka dong kathan te tu kortong ne tu nong yang election ukam kenkor kam nyokor to kadong kathan kaba ma u kam yo jing mentoy nakibreu nakajing bon jong kibreu ba uyo kabut naki kato kadong kathan te halor kata kanong rem ka kerjaan ni kena ka jing ka kon bungut namar ka ai jing mentoy ya kari bekerja jing benreu bat ka la ban ai jing singai ro ya kalawai jong ki kon ki ti jongi bahaden to kabasau lang ya kran haka jing dan kam haying hasam ka khamla sibun ka baka kun bun ngut namar haka jing im jungi ki breu bon ki jing ki jing janjar ki ba ngi haban mat haban ya lenti haka ne ka partai te lalangi ya don bon ngut sipara anuksa lalangi don wei ne i ba pang ba sitom te ngi yatli lang ya ajing mut lang
bat nginum ngolong marway namarangi bon siparangi yo mesim ngimret mesim ngimlong marway namar kajing ajing mutlang iway ila ban weng ban solve ta ke problem ka ba wan ha kajing im jogi te dai nak ta kadau ngakerjan jo rekan ka jingka kon bunut bat nak ta kadau bon kibreu kisung thu baklai kan ka jing ka kon bunut bat ki ong ro ba kalong ka jing jinjar ka jing e ka bawan ha jing im jukil lagi yo kon si bunut ndai ha ka jing i junga bon ban ong ban yo kon si bun ngot ladang ki nang ki mi ki pa ban yalam ha ti badai kamdon kono ka jing e ka jing jar ha ka ing kasam dai kalong pun ban ka jing kerku namta ka ing kasam namar ka jing trelang ka jing ya telilang kawai kan mara ya usok ka jing job ka ing kasam kublai sibun ya pi baro ki papet ya kana ka video bat kublai sibun ya ba PS ibala wanra ikan ya kamat kapang aya ni baro ki kun kabri unyo trap ban yo kalat kalti banya panpau banya ther halar kane ka channel jongi kublai sibun